kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hinyo Trap National Youth Front Shillong Region menta ka khandai terik unai lur klalai ban pan jingshai halor ka jingtrai ba ka jingtai be an hapo yo ka baktaru ya ka lai kawan ki ba na ka leng ka sang kala pan jingshai na us em ba umentri halor ka tai ka jingtai pan na ka leng jongki kemdan jingtep aa ka ba pinlingo ya ka sang ka long ba wat kontraktor ba pentre ya ka tai ka jingtai dan jingtep ka seng da ka jing sokya klalai ban ai ko jing pensai ya baro ki em baru ya ka congress mary kharpuri ka bari pet ya ka yodo ban pan ya ka jing pensai ka seng ka ong balada us em bat menteri kemdan jing tep ai kide ban sha pen system bat kemde hak ban chong hakasuki bat ka seng ka ong ru balada kamdan ka jing pensai kala ban ujo da ka ejahar manu badan keti rapat saya kuwi komplain halor ka tu ka bangirawan po yodo angkat ba tu ka new trap asian new trap yodo asian ka ba gilap hang tu ba ka tu ka jing tbi an hapo padang yo pat kala kta ga lai kawan ha te hadin ap sa kuntang ya ai por ka seng asune f1 weng no ya ka tu ka jing tbi an tei ma ba kta ka ya yang pa ba ha kila weng ti ka wei ka long ba hak tu ka sngi so si sien ngi kwa ban pan jing shai manu ba manu ba ai jing bet ban tei hang ni ikli usiem wang am tep ikli menteri langsti ruang tep ti ka bas ngau lengo ngi ba ka ba pen ngau arta tin ngi ka long ba wat utu kontraktor u basnai ka turu hak tu ka sngi khot yu manu ba ai ga ta ka wok dar ban trei ke ni wang im tep ti na ka ta ka da ka jing bam shai ba ka jing bam tep na ka liang jong to ka nyau trap yodo asian ru kila ada ai da ka jing tho ma lembagi kot kubor lembagi patai kubor man pensyai manu badan kiti dai lada usim tip lada menteri tip tingap wan mentah po district council banya ai da ka complain halor jong i congress badai pet ya ka market ban me iru imdon tingil ai kopi shabaro ki em habe dai gane tina kaliang jong i kum kaseng ngidawa bet badai ban penstom yu usim bad yu menteri nama lada ki ong tip timut kamdan hok eki ban shong biang shuki manang long siem man ban long menteri tindar ka daw ngiwan hang ni ban ngin ai por eki bakin ai ga jubab shingi lada kimla ban ai ga jubab ngigum kaseng ngin yat pada ko gelenti ngila ban ai FIR ru manu budan kiti yanu ha ban ngi wan bu ka to complain bat ka pon ka ba aru ngi ap ka to post ngi habe dei ba ka to live hun ru hajar po umsing namar ka tega jaka live hun ru hajar po umsing ko mangin ekran biang so jisien namar ba ka tega jaka hang te kadang don po ka inquiry kadang don hapo ka case jong ka high court ba ka ong ya ka district council court ba ka deban inquiry ti ngi kwa ban yo jing shai halor ka to live hun ru hajar ru ngi tip ba mdei tang ka taru ka basngu phla ba ka sngu thamula hadu ka ta ka long ba usim himamelim uklam khatru ya ka darbar shaba un ai ka to jaka live hun ru hajar square feet chaka snong umsing ngim persha ai ka ta ka jing ai chaka snong te Henry nga ong lada fi ai ka snong still baga jakahi kanang dei jong ka himamelim lada menta ya ka jaka barok khoi la shu ai shi gibriu la shai kamdon jumut shu rubandan ka himamelim namada kala ai lot shi gibriu te ka bas ngulungo kalong ba usim ula sakenu siru umut ban ai ban register ya ka to ka jaka lai khandriu ti sistem la register kartang jono kanam dei shu hiru ka jaka jang himati na ka dilau ju na ka leng ju ka sang yang persya ngi yang ting ang ni bandawan na ka district council na em jong ka ilaka ngi dawa na ka cm ngi dawa na ka ni isi badai ban penshitom mardor ladang mio e ka jing shai ka shipos ngi ka lakut ka bagi ai yangi hari ki extend biang tongin up katuk ani la kimla ban ai ka jing shai na ka leng ka jongi ngi mon semen simpa sada ki wigelat kelenti ki step ke bangin khun bangin ong biang so sisien bagi di ban ai jing shai biang ka tu ka ju ibang alakaran mena ya ka complain ka bausim menteri uang tip batay ka tu ka jaka hapo basaso katurungin panjupa bat gawai bang ko amat ong momentaru ki don ki menteri ki bangila tip shai ki badon hadu arpo laingut ki bala ai daga jing tho asapo district council ba amdon ka jing shani ashu yu ainam namar babun sin wala shule bat halaga jong ka mon halaga jong ka rai bad halaga jong ka jing snothu khem da lum khem da buram pat iki wei ki menteri kum ko to life hundri wajar khem khati ka dar par ha uyan bet bypass ni kerpat kongres ba inle interaction ba in pensyai pai ba lam ba patai khubor yanu badon kiti ba yanu la penstom bang hidawaru ban weng mardor yu ainam bat yu langsti lada umdon jingtip halor ka jingtip bi an po yo kulesh bun tang ni